Kublai shibun ya pi ki perlok ki baju Kristiani ya kani ka channel lingba ki video ki ba per ke bang ayok ban pinmi ha kani ka channel perlok ngimla ban len desisha ka kam khwai dokha kani ka spot ke ba ki babun ki pararang ba ki ju so tenat ha na kam ta ban shim ki shimenta ha ki jingi ko khwai dokha ki ba per ngimla ban len ba ki jingi ko khwai dokha kalong ru ke kebu ya kitu ki badon ke bok kono sip ke baling ba jong kene ke jingi kop khwai dokha da sisa ki yo ya ki lat klinti kumno ban penyai seprang ya ki kam ki jam jong ki bad hoj ngimla ban len ki don bun ki ba lese ki bala du no ya ki jing don jing em ru kum ju bad lese ki babun ki don ki bala apan ya pajing paj semru limba kene ke jingi kop khwai dokha Nrei ngaman sepat na kamanta kitu ki perlok ki ba smart bat batrang na kamanta gani jingi kop khwai dokha kabangan wara pat sepi ya gani ka weiga notice ka ba on sa penlong ha mausau dum sopian ka bala penyai da iba bi sangriang harikat bat ki perlok ha kate ka sngi ka jingi kop khwai dokha kalong ka bai tiket kalong tangkhat san spa tingka shi tiket ka tarik kedai ke kat kenai tarik benai bespau arjar apply PUE perlok ya ki price ki long ki ba bit ba nam ta jung pi lingba ka ba tiket ka ba tat ha ka bang ong pi du menta ba tang kat san spa tingka dari pinyo pat ia unbar peningkong adu arlak tingka nang ta PUE nadu unbar ba ar ter hadu unbar bespau pinyo silak tingka wei perlok rawon nang ta ba khadwei pedi unyo lai hojar bar bakat ar pada unyo adu kat ar jarga bat nalor kita ki price ki ba he senang perlo PUE susu ki don kini ki concession price ka ba yole se kadang dai kesin ke ningkong ke bang UE ya ki concession price ki ba bun ha ki badan hadu kat ni UE ki don hadu san totally ha ka jing yo ke ba shipho jar wei perlo kawan nomor kita perlo semua bahaban ya lek ha ketika pung ha ketika kat kenai tarik benai bespau arjar plai kepung gede ke bakluj kepung gede ke ba bit bahanam ta jong pi ki jaka ke bang pi pensyong ki don hadu sau teli ki pung sutu ba on sepen khwai pro sau teli pung bat ki do kharu bala dep the ke te ke pung ki long ke bit bahanam ta jong pi perlok kim dade ki ba rit palat lane kim dade ki ba he palat ndre ki ba syutang biang ha ke te ke sing perlok sung ba banyelek na ke menta ban shim ya ke te ka kabu ba yo lese ku mangong nadu mene pada sisa ki don ki breu ki ba ala du sibun yulse na kane ki jing kop khwai dokha nte ki don pat ki perlok ki ba lingba kane ki jing kop khwai dokha yo ya kilat kelinti ki jongki na kam ta ban Kristian ki kam ki jam la kelong hayeng asam bat sibun ki wei de ki kam ke bang pi yulse ki la yo ban peniaj bat lingba kane ki jing kop khwai dokha le se kalau long ke bayarap ipi sibun na kam ta ban pentelon ki kam ki ba per te ken mau perlok bon nom klet akate ki sngi soba ban lek yule se ke kebu nam ta jong pi la da pi lain na ki ki price ki ba he sheneng ru kidang apat se pi ki ne ki san totally shipho jar wei uperlok rawon kadai ke jingi kop khwai dokha ka ba best ba perlok na ka ta nom klet soba ban lek akate ki sngi bat on di ru ki tiket ngi suthu on di ki tiket ha ka khat pratarik banai ba shipho arjar pulai ka badai ke sngi balang janmet ngaduk kepor RBJ harikat bat ustika namta ki pelok rawan te ngubha ban lek hakate ka sngi bat ban yayang ru ya ki kali haki parking ka bala penbaik da ka sinong nang ban lek da kono ka jingthut na kono ka jingwit ya ka yang jong ki babun balang te ngubha pelok ban lek hakate ka sngi nambar ki suthu ba hakate ka pung lathe dokha hadu shiton tam ade banthe ki dokha ha ka khadwai tarik na bishpau arajar pulai ha pon step ngi suthu perlok ha kate ka sngi onumsya banwandi jingdi kino ki banabar like no stang kinung di ki tiar na ka banta banyak kop pai dokha te sngob ha perlok shime kate kabu yole se ka dei ka bok no se na ka banta chupi kublai shibu